Te parlok kumjur ki fans ngap deng sang habeng ya PSI sen sha ga ke channel. Te yole se dan apeng jong piru ki badang thamai hang ne ya piru kumju ngap deng sangaba. Baru sakawai ngarpat pi sangaba subscribe kana ma pin yo ki bangawan ra hang ne. Te mata ka singin ye page ikani kawai ke drama series ke bakarteng Be My Boyfriend ke balami house nam arjar arway. Te tongin ye page ke bagani ke story kala ban ai hangi kin. Let's go. Tiga ni ke series lapan ong ke film rumah. Kelas sedang dah bang ye bahkan ni ke aktris ke bahabrio ni ke bakarteng ke Gina. Te kata ke jing bahabrio jung ka barok ki brio ki itenan ki ya film ya kata ke jing bahabrio jung ka bat ru ki dan ru ki para kam thai jung ka ki ba bishni kata ke jing bahabrio jung ka kata ke jing pau jung ka. Te kani ke Gina ru nami pi dong ba ka kwa bah ban long pau kan kata ke jing im jung ka katris tom ru ke jing im jung ka bat ru kada hikai training ru banang ban shot kan namar ba ka kwa ban long kum kata ka nong shot. Te omde tang kata ru kani ke jinang noi pi ke de brio ko ba ka min sim jing long jangka baka ya rap bet ye ki brio ki basha le ben le kho ki we bar ru ke rap ru ye ki brio ki basha kan taj ken kata ka de ke jing long jong ka jina te kata ka jing ba brio jong ka jina ka jing pau nam jong ka bar ru kata ka jing long bha jong ka udon to we khana skol ba karting song ken te ni song na jangai na jang upet sho be ye nya ka bar ru ban penjajan bat ka upar khat long ba sngo ya hap ni mar ba u de khana baduk bar ru bas niudur ken haga jing sngau jung jana haba to porlok jong song lu i u te ulong u bele me perkhat ko slide atip me yapman ya ga jina tang ba me myahap ken ubru ku ma me manga te porlok mono hi mani thu ta haga jing long dum perkum ju ru haga jing sniudur mono hi ban ye pe te ngilong kum gitu kinyut kinyer ken haga baki beru kim da ithu kinyi pe kum ga jina ka dan ni porlok ki ba bhab ju ki ba biang ga spa ka pho kita ki porlok ki balong hi fi sudah ku ma me manga te shei hin ya ko per kito ma bahaban klet khanang man lait jing khuslai te hang ne ru song ong ba ka dei me dos ma aman jur ya kata ka dei shahi te hadan ta anda ba song lami na kamra kelas lamut bale sebar te hang ne ula ya kendu ya ka jina ba tau samla jang ka ba hang ne ula pechan ya ki ba hang ta ula perkhat maroi ka dei shisha kum ba ong tau dos jang ma long ba myahap ban penya dei berkini ki bru long kum ba shabdang shkhandau ben los ngothu ala dei bam dan jingkerman hiru ban penya dei bat kan ka bru ma ka bare ka jina kan te hadan ta lo i ba ka jina kalaran kata ka jing ya khanyom ka jing yama ya ni abar utaw samla jangka ba ka ang ba yit kinya kama udang yait bat ka wei ga briu udang le ki ba kam sngotanat kan bar us ka wei ba kata ka sngi kha jangka ru klempoi kin ban wan ban ya dan talang te kum ta ka sngosi kin bat ki wei gi briu udan batta ma udan por kin hendai bat ka udan kin te hang ne hiru ka jina ka ang ba ka bahaba kin ya lait na namar manta makaru kaladan samla da wei tema u klem ngai kin umut ba kadei na kadaw jong kita tenre makapat ka ong ba kaladan samla syabat jia kumnur kumno ba kadur jong usong kadan hak tama ka kendro ba kiyata ba nomor bau ni usong ude khana ba kham tebit ma hak pule puthi te kiyata e kadur jong bar kiwi kiwi khanang ban pen i kata ka nam ko buram jong ugin te makaro nda ba klei i kata kadur jong uang hata kendro ka ong bau de ni khana ba de samla jong ka ba kidang shuye lang shen gin temuru la ang hakaba da dei shaw samla jong phi bahaba phin pensisya kata ban nyalam yu tau khana kan khrang ban yu kendu ban yu keren badu te hang ta anda habau tau samla jong ka la phet ang tama u bakerte ngutak te hang ne ken gejina kala perkhat kala le ayu kan namar ba bat usong kim padan ji dei kade tang ba ka shule tang ban yo ban nya pelat kan bat utak te kum ta kala pha ki perlok jong ka baki le wat kan yo usong khanang ba kan yo ban yu keren badu khanang ba ban yo ban le man le na ka ban ta jong kata kan ban shu proof kai lan ban shu ong ban shu pen sakhi kai da usong kan khanang bon long to samla ne to samla ka jong ka na ban ta ban yo ban ya laj baru tak te harin hang ta his phang wur lu i ba kita ki porlok jong jina ki le wat yo song te halen ti ki le kendu yo porlok jong u te nda ba to porlok la sngu thu ek e kata ka jing thu jong ki te le yo thu kin ho song ba ka jina ka wan wat yu te hakata ko por usong la sngu ngok kin kumno ba kata ka bri ko wan wat yu ka ba om jula itu mana-mana ten reu ne porlok jong ong ba u haban le be kendu bet bat ka kan barum de bat kan ta je ke ba ka terwa mar ba bele ba kare ke breu ko ba la kwa ban dan jing de kin te hang taru usong le le ta ka jing bam tip ma te na ba usong la poi ha po te re sang tau le kendu ber ka jina te ka jina ka le kren ban u ka ong u ba utre ne am ban long ku mu tau samla ba sipor jong ka te mu uru la ong ba kumno kan long kum tama samla ba siporum smuthu te hang ne kala yathu ka ang ba ka shukwa kan ba long kum tau samla ba sipor jong ka long kum ba le men le kin ma ba ki bru kin tip ba de samla jong ka te mu ong ang song thu ru ka e ka ta yathu hok ya ka e ka ta wen
te makaru hak ba khaduk haban yathu kan kumbala ong menema de na kadau ba kala kum kedau kti hakata kadur jongu au lolong to samla jangka na banta ban yo ban yalan baru takin te kala yathu ya kata te de na takadau kan ba ka ong hu ba utra ne am ban longkung to u samla sipor jangka kum ban le tang ban yo ban yalan na utak kan mar ba utak ude bru bombiang kan ha im jangka te hang ne pat usong u lakan tat kan namar bos ngotu kumba usya pendon kam na kabanta gajing mentoy jongka usngau po iru ila dema namar bakam de gajing ide ga basisya ken tagarau ken usngau si ru ya kata te ba khadu kantat ken ya ka te kata gajing kantat jong u ya ka am gajina kelas ngau po ngau rem kale thu tagi perok jongka ka angba ngampat julap te gajing im jonga badan bakantat ya nga ken tagarau ken ngas ngau long kum nor te la de ngau kum ba ka perthai perok ko kala kantat ya nga hawa usong kantat ya nga yang tak kita perlu jengke layas ngam. Tanda bakal layat merweru. Kakan mau ya kata jing syak kentaj husong. Te kelak terai kata jing sengusi ya ka. Anda bakal layat school ru hang ni utak lawan menikran berkau ong ba. Lano pin itu yang ayu tau boyfriend jung pi mau wat mai ko ap itu kan. Ban proof ya jing sisya kan. Ya makarong tak ong ba ngan sapen i pi sibin andal wai kelas tem uru ong ba to. Kabahaki yin nyepet ya jing sya te makar ko ong to. Ya kata kajing kutlan kale umno gajina kale tanbet yau song na po kelas baru kale keren bat u. Ya kata kajing ya keren pan usong ong bau nom trek in dale liru dan rei haba khadu pat kajina kale thu detail khendiat sipang kata kajing ya de jongka baru tak te kata kajing ya de jongka baru tak ong ba une utak ule ben le kho bha ya ka uju i be ya kamarwe umjulet bu ya ka si semru bawai kelas ane anda bakal wai natana jaka baka yurma bakal training ru umjuan bu umjuan shau antah kabar deperti jongkar umban re antah bun sinulek lambat kui kente baru ting u kontrol ru yaka umju ailat yaka bakan leki ke tak kadau kan baka ngomia yaki jak bru bakumta ya kata ka jingyo ngau jung u ya kata ka jingyo thu khana jongka jinam te ulas ngau sun te ula rai kin ban ong ban ula ban pediang ya kata ka kontrak padeng jung u ba jongka ba unlong ko mutau samla ba sipor jongka tenre anda ba ulomot ban san pad ya kata kontrak jengki kawan kata jing artin usngau kumbau sya yus biangi kata ko beriu tenre anda ba to porok jung ulawan hangta tiu to porok jung ulapan sai jing ongba unde ban san mo kare tang sisin lano ka jing imbriu mo ban shule kata ba skaweru kare tang sisin hiba uni kendu ba kata ko beriu ko ba u itanap skaweru kare ko beriu ko ba bhabriu ba kumyam tai te yo udu pat hadin yo umsyam syu kum bata te ulah syuba bekin te ba khadu u song ru las ngau dei kata lalong kumbua biat mau barang khana tu la supriang ya kata tiadin lai iba kajina kala ikendu bar utau samla jongka utak ya utak par la surki ing tau ong ba e to samla jongpa te makar ko ong ba un sawan sibet ka su ong bet da kata ka jing bom tip ken da ka jing ngan bet ken namar balai ba kata ka por ba kajina kadang mi na po kelas ti usong umpar rede ke man sanya kata ko kontrak jongki te kam tip bau tre ne amban long utau samla ba shipang jongka la ni shipor jongka te hadin ndah bakle keren baru tak lo ong hi ka ba kani gade tangga jing lamler jongka ka thok ka syukor namar balai ba ka kwa e banyalaj badu baru menta ka jina kala suthu ba kan haban ya poi yang baru tak namar balai ba utau samla jongka ukleman mi te dan resipang la yu i ba usong lawan baru la ong ken ba ka jina kare ka samla jong te hang ta ken ka jina kala kham kaman ken ba kata ka jingkut lat jongka usong lawan manyarap ya ka ya na ba usong lo poi siyeng te ula kli ken hokpa jong u ba ban le kum no ma baki ken thei kin ngau tanat ken yo rang lan la ban ong ba la ban yo long perok ro bat ki rang kita ki ken thei kin tem u tau pa jung u ong ba ka ba men long bale red badon akor baru bayasya berkumju ru teng ba ban perkhat baki ken thei ki de ba kham khlan bam te le on ken teng ba mi yo pisa ban ajing bam ma ba sakawe ru me hab ban le bu le shaw ki baki le ki wan khanam gi ngau tanat khang long kum ban dong kum tau nong ya dal nong ya rap ken marbun sen gi kentai kim jukwa banjat marwei ki kwa bai manor bat no ban pentengan gi nyaki te mo ro nda bolu asngau ya ta jing senang jong kwa jong u te ula shim gen bar ula bu po mesim ju te la yu iba anda ba ula le kelas ula ra extra ya ta jing bam ula ai ga jina bar kum ju ro ki perlok jong ka te anda ba ga jina ka le i ka ta jing ai sngau bha jong u am te kala kamen gen hedo kata kata te mo ro nda bolu iba ka kamen te mo ro kamen lang gen usuk men sim ban yu ima te anda bakal awai na kata ka practice jing shot ru ula ap ya ka batru kumta kan teng ka jina kam kwa banjai lang badu ma uru penbor ya ka ma ula ailat ya ka bakan yat marwei ten re anda bakal ayat hi marwei shkhmat pat hangne tip umnor ba utak ula kummi ha kata lenti te anda bakal i utak ka sngot haj ban ya kren badu bar ru lada ka yat marwei ka sngot thu bet ba un sawan bun adin jangka te hang ta kala lek phai no shau songgen
ban leit lang bat te anda ba ka leit lang bat pat hang ne usong les ne ya ka long ka ba ka bhabangin le di shashwa namar ba bidang mi natana ka jing practice hikai shat jung phite yo phi thaj phi jirama leit penja thaj shwa ka ba le di shashwa te makaru kala pliang ya kata te anda la poi harukan syapat hang ta kele shong ban ya keren ban yathu khana shphang jing im jong ki ten rei hang ne pan ka jina ma kale asngau ba ka story jong ne song ma kalong ga yasrim habat kagen ke ga ba usngau tanan ru makaru ka sngau tanan lang ke ga ba itanan ru ke ga ba long te jing im jong ka yasrim ba ken berkata ka jing long jing man jong ka te kumta kala sngau sho jing ye ya kata te kata ka ga sngiru ula kali ken ka ong ba ma manta ka sngi kan lej practice jing shat am te ka ong kan lej i te ong ba un saap ya ka ma ba la da ka yat min marwe te ka ron jing ma te maka ka ong tip ula de man ap namar ba ka khamen te ong kam le shap bet in te anda ba kala wai sha na ka jing practice jing shat ma te kala isha ba ap ya ka te maka ru kala kamen ken baru kila ya lang ha ka por te hadin haswa bakin ya khalat ru kala pan yun ba phun jung ban yo ban call ban ya kontak te kata ko isngi lo i ba song ba gajina kila ya lej ban ya bam ya di song ba kata ko irukan ba anda ba la dap nang ta te kajina kala ong song ba kala dai da maka ken teng teng ban lej on yu shi yeng ken namar bar bor dai bet ma temur la menjur ya kata te anda ba kila ya lenti kila ya kaman kila song ba kila ya thu khana ruma te kila ya muja hang ta te haswa bakin ya khalat lok ba song lej no shi yeng te hang ne ula ai no ragni ka jan swatar jungu khanang bakan phonggen namar bau isne ye ka ikum baka khriat ken namar bala men te anda ba ula le tama te kala trekking kata ka jing ye ga jina te kumbala sai pat anda ba ga jina kala le school te kala ra no ye kata ka jan swatar jong song ban pen phai te kat ba garang song po kelas pat pan kala sngau ba ta ki khana kila ya la habar gen te anda ba kala i pan ban ba utak lamon ban ya kan roi baru song marbalai bau buisne ye jing ide jong song bat ka jina te ka jina ru kala lej ban ya palaj baru kala ong hautak balada uktak ti yo song ukren ben unyo ben nyo kho ane ule kono ka bas new gen persya yo song te maka kan la ban le e persya yu gen barang ta hiru ka jina kala o yo song ban pen i bau song la dei si shau to som la jongka long kumba confirm la ne la ban ong ban pen tikana ka nya khaman jong utau som la barim jongka ten re anda ba kala le kum niam usong syam sngau ba ke namar balai ba kar kum ka kontrak jongki kalong ba kin shuya ya lang gen ki student ane kin shuya long kum ki samla ba kim dei ban le ki ba palat nakata ken te kata ken ke bau sngau si te kita ki perlok jongka ru kila ya ong hi ba ka ba kale kalong ba bakla ke namar ha ko kontrak kim dei watang ban yasno ti lang rumah kali kata ken ten re mentapat kala o yu te usngau si kin ban hangta kin makar ko ong ba tada kamle kum ta kum no hi ban proof ya kata ka jing sisaru jadi hangta ken te anda ba kila le sya kelas ru kumba la shai ma te hangta usong la kier ken na gajina namar ba kai ga bakale usngau mong ngi mesim jungu te kumba hadin pa le i ba ma uni usong la ya shongkai wa ta ka perlok jong gajina te kata ka perlok jong ka bakarteng ka hana te ka hana ka shong meroi te kata jing shong meroi jong ka te uni song gen ula lej ban shong kai ka ula klikin balai ma kasngau si ne ka don jing e ne ka jing yele kinu ni struggle ten rei maka pat ka ong ba kasngau tolot ya kamet jongka nomar ba ka shat khan khanang ban pen wandor ya kamet ka phat jongka te ula klik no sngi kin kala shat khan te kal ong kum bala lai ne sau sngi e la don kum ba duna na ka sitio te mu pat ula ai bu ya ka ong ba la dap shat khan palat am la da kamet kam ya hap te kala ban poi ka jing pang tiang tai ru phang la ai ka dau tau jing di ban ai bor ken ti anda bau la le kon tam kelas dang ban yap mat ane ban sho jing i ju ken namar balai ba upar khat na mata ka jing bha ka jing ko jing khia jongka te hak ta ko por li i ba ka jina ka le kren bar utau porlong jong bu song ken te kala ong ba undai bet ban yarap ken na ka banta ban penjadai biang hapdeng jongka baru song nomor bu song ban tau la isi ya kama aki daw jing le jongka namar balada kam le taru kan le kum nohi ban proof ka jing sha ten rei hang neu ni porlok jong song ong ba phitip nam bau song la yamat e phina du min shwa na du ko por ka ba maka kam sem la ithu yu rei usong pon ula itenat ka ula bi bar ula sho jing i ken ka tenda ba ka jina kala tip ya kata kala lengo ken ma kum no kata kala ban long tenda ba kala mi na po kamra kelas kala kundu hang ne bar usong te kala ong u ba la dam e mo ya ka mo hadu kata kata rei mu ong tang malung malai rei mentapot ula yo khia na kata jing dam ken baru ong ba umpa hiru ban pendukut ya kata kontrak jengki nomor ba ula kular ma tu hap ande kata te hang ne hiru kejina kala ong uba kala tip bau dan jing sngau ya ka gi por menshwa padang ta anda ba kala tip te kala kata ken yu ma mulu malau sngau le ran hiru nomor balai ba
sngau komik gen te hang ta kala kali ba hadu menta pedang don dem gajing sngau yanga te ka ba menta pat sngau la ran ban ya thu ma tu ong ya ka ba menta te ngam pat nang ban ong ma ngam pat tip iru tu ong ngin saya pet hadin gen te hadin hang ta pat i ba gajina kala le apo alap jongki bantas ya kata gajing tit jong kulong sam jongka te pan ban anda ba kala i yo song uklong sam jongka ulan tit ang tit gen perkani ka pan i ba kelas daman syo jing ye ju te kumbala syai pat i ba usong lawan ra ya kata give ban ai kin regina kin ban celebrate ya kata jing yede kum gi perlok an laban ong kum kata kontrak jongki rei pan ban kata ka por utak loi i baru lakta kin yu namar bo syai kan ma permensua ba gajina kasat ai give kin yu tang ba mau pat khin kor kin ya kata kum ba ong ki phareng treasure ma ya kata ka give kin te man tawlas tang kin ban babe te kum ba la syai pat loi i ba anda ba kilawai school ke ya shongkai kin hene kum gi perlok te kata ka jingi shongka jengki kelaya kaman kelaya muja te sipang pali iba ten re yang ta sipang pali iba usong batok porlok jongu kelaya mi na nang ta ken bakilaya kerki bala iyeng te kata ka por ka sa stang gajina bat kahana te hakani ka por pat kalongkum ka kabuk ser ken nang ta jong hana ban kali ken sipak ka jingi dei jong gajina barusong te kali ken ma kumno kata ka jingi dei jongki ka dei sisan em ma ten re gajina ka ong ba kata ka jingi dei jongki kam dei ka bisya ka dei petang ka kontrak na ka banta ban ong ba ka kwa ban le yau tau x jong ka bodei utaken namar bakal awit yu te hang ta pat ka hana kelas ngau komen ken namar balai ba kan sapoi kin ka por ba ka jingi dei jong gajina barusong kan sapoi ka bakut ba anda ba kata ka kontrak ka kut kamot kan kut bet kata ka jingi dei jongki te anda ba kala kut kamot ba kahana kan yo kin ban ya penjan na barusong namar balai ba kahana ru kelas dang ban syo jingi ye usong nadu ba kata ka jingi ya shongka jongki po kelas te kelas dang ban syo jingi yu te kata ko gesngi le i ba gajina kala le jekendu baru tau ek sejongka kan te kata ka jingi le jekendu jongka am kalong ba kam tip hiru ba udai mu ute namar ba balai ba kare ka hana kan ka ba ong haka ban le jekendu ba tawai briu balong special tamba ka klemia thu kerteng kan te ndai kata ka jing le jongka pan ban kai i ba udai ek sejongka kam kwa ban ya kren bedu tamba ulapon bor kan haka ba kan shongbet bakin ya kren te ndai hang ta sipang pali i ba ka hana baru song kidang mi na po jong kata ka cinema baru kilamut balik rung hapo jong kata ka dukan ban jadi sya sipang harpang ten rai pan hang ne usong lui i ba ka jina bal tau ex jong ka kidang ya kren bat kalapun kata ka minstem bishni u khandiat ma barula kham bitar hiru khandiat tok barula ongru ka ba ne ka daw ma ba phiwan ya kundu on new som la brim jong phi phim jo por ban le pe cinema lang bat nga bat hang ta hiru lami bak shabar tanda ba lami shabar te hang ne ka jina kala le ban panjam ban khro ka yu hang ta makaru kala thu hi ka jing sya ka ong ba kam tip mo ya ka por ka no baje ban le dei man step ne man min bat skaweru ka ong ba ka kwa sya ban le ikundu ba tau briu ba ka hana ka ong ma badon kam ba ban le ikundu ba ndre pan ban deu tak ba deu ex jongka te skaweru ma uru la daw yu i ba kam wan te la dei hi ban text ka mol ne ban call kan kana ban tip kan te ma uru ong ka ba ni ngasngo kum ba ngal ong i pi sien ma ban yelet lang tang ba la dang text nga call sngo kum ba pan bor la ne kum ban ong ba kuma penbor lada pim don mon yo pi wan kawan klem ka jing don mon de ngam kwa kan ya kata mo ten rai maka ka ong ba pi la perkhat sniu palat mo sipang ye ki baru ko ba peli ka pan map tang ba ma u pan hang tau las mong te hang ni smu thu ru ba imat ba na kata ka jing ye de ke balong fake ma ka balong kai kan te pan ban i kum ba ka balong sisa kan kelas dang ban te ban khum kata ka jing snau le ne ka jing ye pedeng jongki te hang ta sipang ru i ba tak ulami na po jong kata ka dukan baru la keli ken hau song ba ka jina ka don si te usong loong bakal le hi si yeng te hang ne utak loong ba ndei re ban i ka bakan le hi si yeng namar ba ka perthai ba mentam la ban shania te kum ta la phone hakaru umyo ke namar ba ka switch off ka phone jongka te kum ta ke le rai ban le wat ya ka baru kin hapan saprel ka jong galenti te le i si sha ba hang ta ma kat ba ka jina garang yait la don to briu bawan but na din ka on tip ba utmu ban le ayu te shpang hang ta hiru le i ba usong la poi baru la pan thame to briu baru hang ta ka jina ka le yo ban tin akhli jongu te hang ta sipang ru i bau tak la poi bat yo to khanna pat ila ai ha kakti jong ki pulit khana bakin bi shari u na kai ka daw baule kumta te u to khanna ru dei u porlok jong tak hi ba balei baule kumta u to khanna ma na ka daw ba u itanat ke nyakaw te ba u itanat te u yo i ba ki bun ki patrap ya ka am te umut ban le da ka bor gen ta kan bau sale kumni te hang ta kat bagi dang ya te u tak ru la ya no shkhman u la i ya ka jina bat u song bakin ya jargon te hang ta usong ru la kham khuslai khandiat den rege jina kala pentengan yu da ka ba ka ong ba umdei ban khuslai umdei ru ban kanno yelde ba ka ta ka jing i jong u ba kan yat marwe ka dei ka ta ka jing kwa jong u hanre ka dei tang na ka daw ba mi ita ki jing kanum kan ram
Ten re wala kata ru usong rangwan ban but na dian jongka baru la pelat ka nakati jong kata ka jing ma ken te hang ne kal aingu yu blai ber kumju ru yu na kata ka jing laj na kita ki jing ma ken te harin hang ta ru ka jina kal ong u ba radam snoi e ma ba ka kwa ban khot yu shi ying jongka tang ban shule di sha ken ban di sha ya kata ka jing sngo ngo ba ulale ba ka jing im jongka baru hang ne ka ong ba ki kumi ki pa jongka ki kur ki ja jongka kim don hiyeng te man lej marwai shi yeng ka sngo ting ka sngo kuyu baru kadang don kata ka jing ting te ka kwa manor mano ma bandon hiyeng jongka khanang ba kan sngo shan te mu uru kata ka jing sngo sindei ulale la ka lej la kata ka jing bom kwa tang ba hap lej bej en te kat ba ki dang ya bam yadi hang ta te hang ne ulong ka ba kan dei ban thia na andala dep nang ne ma khanang ba kan ja thai ten re pan ban hadin lei i ba dei mu u ba yo thia atar peng jongka pat anda ba ka lei i kata am kanang shot jing iet kin yu ba ulong kung tau khanna balong baloi loi gen te ko por kala ya shat te lei ba kila ya shti te kata ka jing yo shti jongki te kila lei ban ya muja ban ya pulut por kata ka shti jongki baru kila lei sa sha ta we jaka khanang ban yo ban enjoy ba te kata ka por usong udang shat jing shet baru shphang ka hana kala wan baru kala ong u ba udan kam jing rap ne em te uru kata ka jing ngobun kam ong ka ngobha ot lem tu piat te kata ka jing ot piat jangka kila yo kin ban ya kren te ka jing thmu jangka hana hang ni kalong ban pun kam tang na ban ta ban yo ban ya kren bar usong namar ba kala ya mat yu den rei shipang pala i ba jina kalawan den dah ba usong le ya kren bar ka jina ka jing mo chi perkha jang u barok kala le sha ka jina ken te ula klet ya ka hana ba ka dan hang ta jon dah ba ka hana ko i kata te kala sngo bishni e ken jon dah ba ke la ya le kai hang ta ru kami kata ka jing adnot ya ka hana ken mo ba namar bakal adon jing sngo yau song te kumbala shai pat anda ba kle shong bam hangta te hangne ka jina kala shukran kai kin ong ba ki jing bam ki ba shet usongam kan sabam lut maka ken te hangta hiru ka hana kala ong ha jina phate pala shukni lut ek ek jong gi breu pham ju prakhat hiru kumno pakran kumno phale ten rei hangne ka jina kala ong ba nga shukran kai mo ya kata kumno hingen bam lut igini ki jing bam nga shukran kai kin namar ba ilong kum bi paralok mo ten rei hagabe de bat kahana par kala kata kenya kana marba kala pun ke mesim sniu ken te kata jing bom la sha jangka te kala mi no shabar te hangta sipang lu i bau tak lami bar ru lakren ken haka hana wang ba amle ban khuslai e ma marba lei ba tang no hi ba ga jina ba usong ken saya like ken te anda kila ya like te ga jina ka sapoi biang shu bar kumju ru kala ban penjan no shu song ken te re wala katar ga jing dom padang trei ya ka bar kelas ngambe ya kata por te de namar baka hana kelas tang ban isi ya jina te jina ro kelas tang bat ngosi ken namar balai ba kila ya dei kum kita ki siperlok ba men shwa ken kumbala saus na mi e kata ka jing ya perlok juki kalang bas ngotanan andre mentapat ena ka dau ba ka bisne kata ka jing yalong perlok jong ka jina baru song te kunta kalami ke kunrum ram ken te den hang ta palu i ba ka jina kala le kata ka jaka ba song dan te kala thu ken ye te ki baro te hang ni usong ong ka ba kamle le mo ya kata lang ba phimdei ban panram yala de kin namar pamdei ma phi te ba isi eka ka dei baka isi hi ye phi ka bishni hi te le kumno kin ma wanam ngomong ngin ya kata namar ba lada phi phi le ma phi te kata ka bas niu te hot ka dei kum ta ma ten rei lada phimdon e ka misim ka bas niu na la dei hi phimdei ban khuslai ro man ta jongka kala ban kalai hi pat hadin habun te makaru kala ngau kaman ya kata ka jing ai misim jingu ban hangni hiru ka jina kal ong ba kala thaj hiru ban le hikai shat ma hagata ka company ka baki shat hikai langbat ka hana namar ba bunsin ka hana ru ka bisini ken mo ya ka jina namar ba ka jina ka khamnang ban shat ka khamnang hiru ban le ki mo kita ki jingne te ka bisini ka hana te ka thaj in malai lang hangta te makaru kala sange snot malai hagata ka company ban hikai shat ru ten rai hangni pod u song lopan i ka ba karang kata ka por baki lai kai lang arngot te ularing video kenya ka por baka ruai teuli itanan kata bar ru hangne ula save ku video yang kabar ula ong ka ba pet pinang te ban ruai lada phi i no ya kam shat rei ban ruai ru pinang te den habot lada pinang ban ruai bat kumju ru ban shat mar kidang don ki jaka ma lada kwa ban shat ane ban hikai ruai te kala ban le sitakin te hangne anda ba ula pen i kai kata video te makaru kelas ngo komen baru kala aingo ba ula bu ya kata video kum bakalong ke memory ane ka jing sa jikan mauru ya kata ka jing dei siporlok jongki te kumba hadin gato gani singi pali i ba ka jina kala ikandu barta ka para jangka te kata ka para jangka kala banas phang ta khubor kata ka jing long fake relationship jangka ba to pra khana school jangki te hangta kata ka para jangka ka kwa ban tip phang jangkata te henrei ka jina ka ong ba ka dei tang kata ka jing ye dei balong kai ma fake relationship ken tang ban pandap kata ka kam jangka jina dan re hadin per ka jina ka ong ba
kan la pat ban yathu daga ba shisha ba kala don jing sngau kin yo song kamot ba hadin jang ta kontrak kan yathu shisha kin ba maka kala don jing sngau yo song ti hadin ko to kan singi pat lai i ba syakata ka company ma ba ka hana kala le hakata company baru kala sya mai hakata ka manager jongki ka ong ba don kam ban wan ra iya ka jina hakane ka grup chat jongki namar ba klem ka jina don bala ban lead ya ta grup jongki namar bala la ki lector shino lada ka jina kam don maki ki namla kin ten re hangne kane ka hana ka ong ba ban kontak ya ka jina te kam la shu namar ba kala delete u number jongka te hangne kane ka boss ko long hakama ka manager ka ong ba klem ka jina ba ban pendu no kin ya kane ka teamwork jongki la ne kane ka team jongki ma khanang ba banamla hiru ban le ya ka taru klem ka jina te kum ta kala ngap kin te kumba hadin ka to kane sngipat lai i ba ka jina kala ya kendu bad u song te hangne ka jina kala ong uba kato ka video ba pi upload YouTube kala yo sibon ba kata ka jing yero ni pat ba bakia ong ba nganang ban ruai mo te kala i kin ya kata kala ganti ba ka ong ba ladang long ruai tharai la na upload YouTube thragi ba boni kina sang tanat te na ba song le sngo ya ta ka khubor da sngo tanat baru da comment hadu kata tat hadu bam da sngo thu ba la bat akti jong ka jina te na ba ka jina kala yo sngo ba la bat akti jong ka kumta kala khnyo kin ma kala long shock kin baru hang tai ru kala sungthu ba iman ba usong udon jing sngau shisha kin yaka te kumba hadin ka to kani sngi palai i bana kalyang jong hana kala poi ka message na ka manager jong ka ong ba pandai bai ban wan ra ya ka jina hakane ka company jongi baru kala san ya kata ka link jong ka YouTube channel jong ka jina baru kibru ki la ro ya ka jina hadu kata te ndah ba kala i kata kelas dang kiu kata ka jing bisni ki jing bitar te ban le ko nom nor ko nam la ban le bar ka jina namar ba ka jina ka ya halor ka hok te ba khadu ka le bet ha u song kin ani ka hana ma kala phla u ba ka i ju ka dan jing ngau ha u bat kala le lu ki ki barok nak bantawan jan badu re pan ban ma u pat u poi bet ha ka jina ka ba tang ka briu ka ba sudan ha ka kontrak bat kala pan syai ru u te hnrei hang ni u song lo ong ba lada kata ka kontrak ka kut ru hnrei ma u dan jing ngau bet dan jing bet ya ka jina kin namar kata ka jing ya lenti jong u bat ka u yo i kin ya kata ka jing ye coba shisha kan bat ka jing ngau ru longka ka connect bah kan ya preng jong u bat ka jina kan ti anda ba ula ongom ta kelas ngau bang kelas ngau bitar ta si phang hiru ka jina kala poi hang ta bat ru kala sim ye kti jong usong bat ru kala ong ba uniu de samla janga phi wat tan thut kan ya ka jing ya len ti jongi te hang ta kala nang shrai kin ka hana ten rege e bala jihadin jong kata kalong kumne kin ba hakata wa singi anda ba ka jina kala le school ti kita ki para kelas jong ka kala ya pechan haka namar bakila tip ba ladan ba pelaj kata kontrak jengka hapo social media hapo WhatsApp Facebook ba kata kontrak jengka kalong ba kasupudan kam ya usong naga banta ba kan ya penya khalat baru tak te hangni kila sngathu ba kani ka jina am kasupudan kam bakala ya ka jing im bar ka jing sngaw jong usong tang naga banta ba kan ya banle ya kata ka jing kwa jong komen sim jengka lane ka jing bantoi haladehi te hangni ru kila ben la kho ru yo song ki ong ba ka jing bit jengka la jong u bom song thu te habau sya pendon kam hiki weiru ula long bai kum tong marau kin bapeli te hadin anda habau song latip ya kata te ula liwat ke jina namar ba ula song thu ba kata ka jing sya ben sya kho jengka yo ka kata ke jing mon purkhat jengka te hani halenti pat ula kendu ban porlog jengku oni porlog jengku ula ong ba dei ma u kin ubala pelat ane bala ong ba ulik ya kata ka kontrak jengki namar ba kata ko singi uyo kin napo pela jengka jina te ula lik apo social media namar ba usngau ya la deba kata ka jingle jong ka jina ka long kumba ka pelong marau kin yo song ten reu song ong ba umpen sangap syu iki barok namar menta ula don jing ye ka jina par umpet hiru ya kita jing ben jing kho ki bru ki namar ma uru ula don jing sngau ya ka jina dia kata ka poru ka jina kadang ya song kai ba kan ko ka porlok jong ka baru hang ne ka jina ka ong ba ka sngo thai ban song po kelas namar ba kita ki bru ki ya ben gi kho palat kata ka jingle jong ka par hoj ka jina ru ka pediang ya kata ka jingle jong ka ba manang kong long kumba ka padon kam bakla iya ka jing sngau ya ka jing im jong song ndrai menta pat ka ong ba kaladan kata ka jing ye ka basisha u ba ka jing sngau ka basisha te kam lele wala da ki bru ki ong num noru ndrai makapat kali sisha u te kata ka porlok jong ka ru kala sngau komen kin ban yo sngau ya kata ka donon ka bakhoi jong ne ka porlok jong ka badai ge jina te hadin ka tali i ba ka jina kala mot ban le rum spok kamra kelas jong ki te ndrai halenti kala pli ka mobile jong ka kala i ba ki babon ki bru ki ba komen ha kata ka YouTube video jong ka bagi komen setang dagi tim si tim sang baru ki bah shuben shukho be jaka ta kita ki kenro jong kata ka school jong ki ru ki lata kita ki kot ban ben jang kata ka kontrak jong ka
te kala perkhat mano bale kani dan dala poi pok kamra kelas kala keli hakahana yo lese dei makama dan rei kahana pat kala shu phaidin ben baru kala ya shikhamat aklam kren gen te hadin kumba shting singi elei iba kajina bat kahana kele kren hangne te hangne na ba kele kren te kahana kala phla ba dei maka ba penjot ya kata kajing im jongka kajing im jong kajina kan ba kala wan ra ya kata kajing klam ran bale ba kala kum taro namar ba kajina ka tulun ya ka hok jongga hana kan baga hana ka ong ba nadu kajing long ba bri ru dei maka nadu kajing start shat ru maka ruai ru maka ruspa rumaka nangta kajing tibet aki babon kiliang rodai maka kan ke bisne kin wat yau tau ubri ubaka ej ma usong ubaka hana ke ej dena kadau jongka ba baka kni no te usong te kata kin baka bisne ke kwa un penjat ya ni kajing im jongga jina dan regi jina ka ong ba nang khalam le ya kata ma ngasipunan kami ke ega ba ubli ai yang ka sap kin ya kajing start ban shat ru kedai ka sap ba ubli ai ban ruai ru kata hiru ba ubli ai nang ta ban le ki eru de ubli ba ai nga te le kum noi ma ndai mang bisne phi nga khenya phi kum ba dei ka perlok jonga kan ndai pan ban phi thmo yang ai ka bas niu te balei ma kalong kum ta mder ban long kum ta te karba ki dang ya kren hang ta le i ba usong la le lum lut ya kita ki jing tho kan ro ban weng kin namar ba kwa ban pan tho bria ya ka jing im jong gi jina namar ma u la i ya ka baru tip hi ya ka jing shisha ru te hadin ru nang ta karba ki dang ya kren shu te hang ta u song ma u la le hau ta u ayu microphone jong ka school jong ki ban pan bana haulo speaker kin khanang ban pen pau ba ma u ure i shisha ya ga jina te hang tau la pen pau ba ma u ong ba u i ya ga jina amdei e tang ne na ka banta jang ta kontrak ula phlai ru ka kontrak ka dei ga basdang ma baki ya menjur hapdeng paramaki amdei baka jina ka exploit ne ong ba ka shim ka boyu dei ma uru u menjur ya kata baru hadin habut u ong ba kat banang ya kisngi ka jing ya anti jong ki ka jing i hi ka tei hi ken namar balei ba kawan hi ma hakata ka jing sngo jong ki te kim dei hiru ban iben ikho ya jina na marbalai ba ma u le iya jaka te kata ka poru anda ba ka jina kali asngau ya ta ka jing phla jong song te makaru kala yo min sim e te kum ta kala ong ba kamlele lada ki briu boro ki isi ki ben ki kho yanga hanrei lada u tau briu ba ka iya lada u yeng hasanda jongka kita boro ki nom long e kin te kum ta kala phet en ba anda ba kala phet kala mot balai wat yo song te mo upot la syatan na skor ng tau nong hikai na marbalai ba ula penan kam ya kata mikrofon jong ke school klem dapan permission baru ula keren romantik kata ke school jongki te kam syak karul yang dah apa kali i gumta kali iskon ya kata ke jing syak le jong uma te kali i komik hiru te hadin lai i bau tak ru ula pediang ya kata ke jing ya lenti jong ka jina baru song bau les ngothu ba kini arngon kilaya syo jing i shisha te kamantoi hiru yu ba un pentut ya kata ke jing im jongki tiada duk kata kapor ke jing im jong ka jina baru song kalau orang ngobala ilut kita ki para kelas ki bala ben la kho ya ka ba dio song ru kumju ki la yapan mam baru ki la yo ya kata ke jing khia ka donon bar kumju ka la ya kata ka kelas jongki ka jing isi kam don shu te ka be de bat ka hana pat kamjuan kelas shu ki namar ba la tre ke jing sungsi baru ka dei hi ban snuthu ya kata ke jing bakla jong ka kam dei ban bisni ma haba ki briu ki kiu haba ki briu ki la ban le ba ke jing im dei ban support ndai ban bisni ken mo kata ka de jing shisha ken ladang imla ru rengi ai men sim ki we khanang bakin wan ra ya ka buram lane ya ka nam nak benta jong ke imlak salang lane kono ka caka ka bang tre te kum taru i ba ka film kala poi bakut da ka bang i ba mo ka jina baru song kile kedub hangne baru nang ni kan sedang ka jing i jongki des tongi saya pekin lada ka patu lane ka season 2 jong gane ka series kan mi tingin ya pet biang khoblei shibun ya ka por jong thi tes ngau bha subscribe ken ma kana ba phin yo shu ek video na gane ka channel te ya ka bam taru ngila poi sabukut sandan jong gane ka video baru khoblei phi ki parlok bi bat kumjur ki fans ki bayai support yang baru ki ba pet hadu bakut jong gane video baru second mouse ban like ma ya kan video khnang bakan yat sat bakan I mean sim ki babon kin baron ha kan ka rukom ma kublai sibun ublai unyai don rangkap pi yang aru baru sekenau banduai na manta jong ni kerja ke jatan riu jongi bakan like nakino gino jing sniu kin nomor pi ba kan kerja jongi ka ngam ha jing sniu to kublai sibun jisu don rangkap ngabat pi kublai sibun